khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U National Vice President jong ka National People's Party u Bah Prestone Tynsong, uba long ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, ha ka sngi Balang ka 10 tarik u Nailar 2022, u la kyntu ïa ki MLA jong ka All India Trinamool Congress ba kin leit pynïasoh noh bad ka Bharatiya Janata Party shuwa ka election ka ban sa long ha u snem 2023 hapoh ka jylla. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u Bah Prestone u la ong ba kan jin da la bha shikatdei eh ïa ki MLA ka TMC ban leit pynïasoh bad ka BJP, namar ba ka lawei jong ka AITC ka dang long kaba thymmai shaba palat ha ka jylli jong ka saiñ pyrthei ha kane ka jylla Meghalaya na ka bynta ka election ka ban long ha u snem 2023. AITC, I would suggest, why don't they do one thing? Pre-election, I think they need to join BJP. I think that would be better for them. It is good if they join BJP. Pre-election. Pre-election. Not post-election. No, no, not post-election. Pre-election. Why I'm saying this, I think, if Dr. Mukul or Dr. Bah Charles Pyngrope, they wanted my advice, I think we can sit down with them. I will advise them, please join pre-election, join BJP.